Jeremiah kalenong ngabakat pra kadukot kabaningkong kadubukra. Ktien kablawan hau Jeremiah nautrai kalaong. Yeng jod bat kilek hiar syaki kayeng unong tau kiu. Bat hang tai ngan saai bapin yuk sngawi Ktien jonga. Kum ta ngalalit syakayeng unong tau kiu. Bat upan udang trai haka shalentem jong u. Bat utau kiu yau bau la tau da kadeu bertha plus niu no haka kti unong tau kiu. Di ula tau biang da wei pat u kiu. Kat kaba ka ibit unong tau kiu ban le. Jika Ktien utrai kalawan hanga kaong kopai Israel hatu ngamla ban le epi kumbale uniu unong tau kiu. Uong utrai hakmi kum kadeu bertha haka kti unong tau kiu. Kum jaru pilong haka kti dunga kopai Israel. Ktien jong utrai. Kasam kabashis pa sao pun riu. Sok uta yau ba lai rap do Blei jong Jacob. Komensim jong ato yaro utrai. Ngan yaro utrai baro shilenter ke jing im jonga. Ngan rua yaro Blei jonga kat ba ngadang im. Sok uta yau ba lai rap do Blei jong Jacob. Wat shania haki bakrau potri. Hau briu ban yap ubam la ban pen im. Shuweng ya komensim jong ki. Kilek pai sya ka kendo. Bat kijing temu jong ki hakata ka Sngi kin pulam ai. Sok uta yau ba lai rap do Blei jong Jacob. Sok uta yau ba lai rap do Blei jong Jacob. Uba ka jingkermen jong u ka don hau trai Blei jong u. Balat hau ya ka beneng bat ka kendo. Ya ki duriau bat baro kat ba ki kentum. Sok uta yau ba lai rap do Blei jong Jacob. Ka Jingpule na gospel wakut kat kum Matthews kalenong ka bakat lai ka dukot sao punyo hadu pasan pulai. Ujisu loong haki pai ba ka hima beneng ka isriem ru ya kajar bala peno hadu riau hakaba langat ki jai dok ha baro nda kaladap kinong tong dok ha kilaring ya ka syakendo syaringkyo bat kila syong bat jiet yeki babaha haki jingdiang Henry yeki basneo ki bretno kan long kumju enda lawai ka perthai ki ngel gilawan bat ken penia khlad yeki riu boman na ki riu hong bat ken lanshop yeki syakalawarding hangca kan sedon ka jinglanyar bat ka jing karya benian to pisngotu ya kine ki kila jubam hooj kum tau loong haki kata kamut paman ustad an balakalalong usunran jong kahima beneng ulong kum utrayeng ubasay nakakun jong u ya ka kabatamay bat ka kabarim endau jisu ladap yathu yakiniki parshi ulami no nakata kajaka ke gospel jong utray.